Ki la don shibun ki longïing kiba don hapoh ka shnong Umsalani bad Umsaliang, ki shnong kiba hap ha ka Jirang C&RD Block, ki la shah ktah bad shah pynjulor eh na ka jingwan ba kynsan ka erlang thari kaba jur ba la wan ryngkat bad u slap kaba la jia mynha ka sngi U Blei ha ka por 4 baje eiei janmiet. U Doktor Pabitra R Hajong, uba dei u Block Development Officer ka Jirang C&RD Block, u la ong, tad haduh ka por janmiet la ïoh jingkheiñ ba ka jingdon jong ki longïing ba shah pynjulor ki la don haduh 44 tylli eiei ki longïing, ha kaba ki ïing ki sem jong ki ki la shah rat lut ha katei ka erlang thari ba la wan kynsan kynsan. La ïoh jingtip ruh ba ki surok kiba leit sha ka shnong Umsaliang kaba la shah khang dam syndon na ka jingshah pynkyllon jong ki babun ki dieng ki siej ha ka erlang thari kaba la wan kynsan kynsan ha katei ka sngi.